Ko hynmen ko para, to ngin sngewnguh ïa U Trai na ka bynta kane ka sngi, bad ngin duwai na ka bynta ki jingthmu jong Josephine Syngkon, bad ïa ka sngi ka mynta ka sngi. Ngin duwai na ka bynta i Banrikynti Karbani, na ka bynta ka jingkoit jingkhiah. Ngi duwai ruh na ka bynta i Vashisha Bla ba don hapdeng ki jingpang Covid bad kam jur khyndiat, ba U Trai un ktah ïa i. Duwai na ka bynta i Wenceslaus Savian ba hap ban shah puit mynta ka sngi. Duwai ruh na ka bynta Emilia Savian ba don hapdeng ki jingshitom, ba U Trai un pynkhoit ïa i. Duwai ruh na ka bynta Onelius Nongspung, ba na ka bynta ka jingkoit jingkhiah dang thiah pang jur ha hospital. Duwai na ka bynta i Clover Kharpran bad baroh ki jingthmu jong i bad kiba shitom kiba pang. Duwai ruh na ka bynta Marcus Lyngdoh, Medarliang Paslein, Crosilinia Paslein, Josonica Paslein, Frederick Paslein, Catherine Rosemary Paslein, baroh shi ïing shi sem ka don hapdeng ki jingpang, A U Trai un nang pyntngen ïa ki, un nang pynkhoit pynkhiah ïa ki. Shim 338. 338. Ko hynmen ko para, to ngin sngewnguh ïa U Trai na ka bynta kane ka step ba u ai lad ïa ngi ban mane ïa u. Ai pynang ïoh pdiang ïa kajuh ka jingaiei kumba phi shim bynta ka Mass bakhuid ha ka ïing kyntang ka ïing mane bakhuid jong U Blei. Duwai na ka bynta ka jinglaitluid na kane ka jingpang ka jingshitom, khamtam ïa kane ka Covid-19. Bad ngi duwai ruh lyngba ka jingïasaid lem jong u Augustine Sawrong, u Dong Lyngdoh, ryngkat bad ki paralok jong u ba la shah ïap martyr ha China na ka bynta ka jingeh. Ba U Trai un nang ïasaid, un nang kyrkhu ïa ngi lyngba ka jingïasaid lem jong u Augustine Sawrong bad ki paralok jong u. Ha ka kyrteng U Kpa, bad U Khun, bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ka jingaiei jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist, bad ka jingïeit jong U Blei, lem bad ka jingïasyllok jong U Mynsiem Bakhuid, kin don ryngkat bad phi baroh. Ryngkat bad phi ruh. Ko hynmen ko para, ngin nang ïasngew na ka jingpule ba nyngkong ïa ka jingïakynduh jong u Joseph bad u kpa jong u hadien 30 snem, bad ka jingangnud jong u Jakob bad u Joseph, ka jingïeit, nangta ka jingkular ka jong U Blei ba un nang pyneh ïa ka jaitbynriew shi junom. Kane ka long ka jingkular jong U Blei ïa kiba kohnguh. To ngin sangeh shipor ban pan map na ka bynta ki lai ki leh. Ngi lah ban don bun ki jingsngewsih hapoh jong ngi. Lehse ngi sngewthuh bunsien ha ka jingim mynsiem namar ki pop. To ngin kyrpad ïa U Trai ban nang pynkhuid ïa ngi, ban pynlong ïa ngi ki khun kiba khuid, kiba janai, kiba ïaid ryngkat bad U Trai hapdeng ba bun jait ki jingeh kaba ngi ïakynduh man ka sngi. Ko Trai Jisu, map ïa ngi, sait khuid ïa ngi na kine ki pop baroh, pynlong ïa ngi kiba khuid ban ïakynduh, ban ïohi ïa me. Nga palat ha U Blei ba don bor baroh, bad ha phi ko hynmen ko para, ba nga la leh pop shibun eh, da ka jingpyrkhat, da ki ktien, da ki kam, bad da ka jingleh beit. Da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat bakhraw eh jong nga. Namar kata nga kyrpad ïa ka Maria bakhuid, kaba ïaisah kathei sati, ïa ki angel bad ki riewkhuid, bad ïa phi ko hynmen ko para, ban duwai na ka bynta jong nga ha U Trai U Blei jong ngi. U Blei ba don bor baroh un isynei ïa ngi, bad ynda la map ïa ki pop jong ngi, un ïalam ïa ngi sha ka jingim bymjukut. Amen. U Trai to isynei. U Trai to isynei. U Trai to isynei. U Trai to isynei. U Khrist to isynei. U Khrist to isynei. U Khrist to isynei. U Khrist to isynei. U Trai to isynei. U Trai to isynei. U Trai to isynei. U Trai to isynei. To ngin ïa duwai. Duwai na ka bynta baroh kiba shah sumar mynta ka sngi ha ki hospital bapher bapher. Na ka bynta kiba da kheh ka sngi ka. Na ka bynta baroh kiba don ka jingangnud halor ki ïing ka sem, halor bun jait ki jingpang. Kumjuh ruh ïa ki nongpop kin kylla kaba mut. Ïa ki khynnah kiba dang ap result kin ïoh ïa ka result babha. Ko Blei, me uba da ka jingpla jingngeit jong ki martyr bakhuid, u Augustine bad ki paralok, ha ka saiñdur baphylla jong me, me la pynkhlaiñ ïa ka balang jong me, to ai ba ki paid jong me, da kaba ïaineh ha ka deiti ba la pynkham di, kin ïoh shuh shuh ka jinglaitluid, bad kin ïeng skhem ïa ka jingshisha ha khmat ka pyrthei. Da U Trai jong ngi U Jisu Khrist U Khun jong me, uba im bad uba synshar ryngkat bad me ha ka jingïalam kawei jong U Mynsiem Bakhuid, uwei U Blei junom la junom. Amen. Ka jingpule na ka kitab Genesis. Ha kito ki sngi, u Israel u la mih bad baroh katba u don, bad u la poi ha Beersheba, bad u la tyrwa ki jingkñia ha U Blei jong u kpa jong u Isak. Te U Blei u la kren ha u Israel ha ki jingïohi paw mynmiet, bad u la ong, Ko Jakob, ko Jakob. U la ong, Hangne nga don. Kumta u la ong, Nga long U Blei, U Blei jong u kpa jong phi. Wat tieng ban leit hiar sha Ijip, naba hangtai ngan sa pynlong ïa phi ka jaitbynriew kaba khraw. Ngan leit hiar bad phi sha Ijipt, bad ngan sa wan ïalam biang ruh ïa phi. Bad ka kti u Joseph kan sa pynkhap ïa ki khmat jong phi. Te u Jakob u la mih na Beersheba, bad ki khun u Israel ki la kit ïa u Jakob u kpa jong ki, ïa ki khun rit jong ki, bad ïa ki tnga jong ki, ha kita ki kali kiba u Pharaoh u la phah ban kit ïa u. Ki la rah lut ïa ki jynri bad ki mar ki mata kiba la ïoh ha ri Kanaan, bad ki la leit sha Ijipt. U Jakob u ryngkat bad ki khun ki ksiew jong u baroh, ki khun shynrang jong u, bad ki khun shynrang jong ki khun shynrang jong u ryngkat bad u, ki khun kynthei bad ki khun kynthei jong ki khun shynrang jong u. Ïa ki khun ki ksiew jong u baroh lin u la ïalam bad u sha Ijipt. U Jakob u la phah ïa u Judah ha shuwa jong u sha u Joseph, ba un ïakynduh ïa u ha Goshen, bad ki la wan poi ha ri Goshen. Te u Joseph u la pynkhreh ïa la ka kali kulai, bad u la leit shaw ïa u Israel u kpa jong u ha Goshen. Te u la pynithuh ïa lade ha u, bad u la piang khak ïa u na ryndang, u da ïam slem ha ryndang jong u. Te u Israel u la ong ha u Joseph, Nga la suk ban ïap mynta, naba nga la ïohi ïa ka khmat jong phi, bad nga tip ba phi dang im. Ka ktien U Trai. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Hymn jingrwai saw, na ka nombar 719. 719. Alleluia. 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 Ynda U Mynsiem ka jingshisha un wan, un sa ïalam ïa phi sha ka jingshisha baroh. Bad un sa pynkynmaw ha phi ïa kata baroh kaba nga la ïathuh ha phi. Alleluia. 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 U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. Ka jingpule na ka Gospel bakhuid katkum u Mathaios. Ka burom ha me ko Trai. Da kynmaw, nga phah ïa phi kum ki langbrot hapdeng ki suri. To long namar kata kiba sian kum ki bseiñ bad kiba lui lui kum ki paroh. To sumar naba ïan don ki briew kiban kem ïa phi bad ring sha ka ïing bishar bad kin symbat ïa phi ha ki synagog jong ki. Kin sa thian bishar ïa phi ha khmat ki lyngskor bad ki syiem. Kumta pynlong sakhi ïa nga ha ki bad ha ki Jentil. Haba ki thian bishar ïa phi, wat khuslai aïu ne kumno phin kren. Ynda poi kata ka por, yn sa ai ha phi ïa kaei ban kren bad kumno ban kren. Naba ki ktien ba phi kren kin ym long ki jong phi, kin wan na U Mynsiem jong U Kpa jong phi uba kren ha phi. Ki briew kin aiti ïa la ki para sha ka jingïap. Kumjuh ki kpa kin leh ïa la ki khun. Ki khun ruh kin ïeng pyrshah ïa la ki kmie ki kpa bad kin phah pynïap ïa ki. Man la u briew un isih ïa phi namar jong nga. Hynrei u briew uba ïaineh haduh ba kut un lait im. Haba kin leh beiñ ïa phi ha kawei ka shnong, to phet noh sha kawei pat. Nga ong ha phi, phin ym lah pyndep lut ïa ki shnong Israel shuwa ba un wan U Khun u briew. Ka Gospel jong U Trai. Ka jingïaroh ïa me ko Khrist. Ko hynmen ko para ba ïeit ha U Trai Jisu Khrist. Ha kine ki sngi jong ka Gospel ngi dang ïohsngew kumno U Jisu u pynkhreh ïa ki apostol ban leit ïalap ïa ka khubor babha. Khubor shaphang ka hima jong U Blei. Bad u la pynkhreh ïa ki ba kin ym dei ban khuslai bam, kin ym dei ban khuslai ïa ka spah ka phew, kim dei ban khuslai kano kano ka jingeh ha khmat jong ki. Namar un sa pynbiang na dong sha dong. Kane ka long ka jingpynshngaiñ jong U Trai Jisu ïa ki apostol. Ïa ka kam missionary ka long kaba seisoh haba ki shaniah tylli tyllan ïa ka bor jong U Blei. Bad ngi dang ïohsngew ha ka Gospel mynta ka sngi, U Jisu u maham ïa ki ba u phah ïa ki kum ki langbrot hapdeng ki suri. Nangta phi dei ban long kiba basian kum u bseiñ bad ba lui lui kum ki paroh. Te hangne U Jisu u bta shai kdar ïa ki nongbud jong u ba ki dei ban don ka jinglong jong ki langbrot. Ki langbrot ki kohnguh barabor ïa u nongap langbrot. Haba don ka jingma ha khmat jong ki, u nongap langbrot un ïaleh na ka bynta jong ki. Namar ki langbrot ïalade kim don bor satia. Namar ki long kiba lui lui, ki long kiba kohnguh, bad ki long kiba ïaid ryngkat bad u nongap langbrot. To mano ba phah ïa kine ki apostol mynta ban ïalap ïa ka khubor babha? Ba dei U Jisu, u nongap langbrot babha. Bad U Jisu u bta ïa ki, phim dei ban pynkylla ïa ka jinglong langbrot ha kano kano ka daw. Bad u Jisu u ong, nga pai ïa phi kum ki langbarot hapdeng ki suri. Ym dei uwei u suri, hynrei hapdeng ki suri. Ym dei mar pyrshah ïa u suri, hynrei un rung beit, u langbarot un rung beit hapdeng ki suri kiba ap tap ban bam ban leh beit. Bad kane ka long ka jingmaham kaba u Jisu u ai ïa ki apostol. Um shym ong, kat shaba phi leit ki briew kin ïaroh ïa phi. Kat shaba phi leit ki briew kin pdiang burom ïa phi. Kat shaba phi leit ki briew kin kohnguh ïa phi. Hynrei u Jisu u ong, ki briew ki ap tap ban pynshitom ïa phi. Ki briew ki ap tap ban leh beiñ ïa phi. Ki briew ki ap tap ban pynïap ïa phi. Namar phi kren ïa ka dor bad ka hok jong ka hima U Blei. Ki briew kim lah ban shemphang. U suri um lah ban sngewthuh haba ki langbarot ki kren shaphang ka dor jong ka hima U Blei. Ka jingïaleh jong u bad ka jingeh jingkwah jong ka suri ka long ban bam ïa kiba ki lap ha khmat jong ki. Katba ki tngan ki don tang kawei ka jingthmu ban pynïap ïa ki langbarot ne kino kino ki mrad kiba long ban bam. Ïa ki kam myntoi ban ïalap ïa ka khubor. Te u Jisu u ong, to katba phi dang ïalap, wat nym kmie lynti ba baroh ki briew kin bud. Ko hynmen ko para, kane ka long ka jingeh kaba ngi ïakynduh. Ha kine ki sngi ngi la ïohsngew ïa ka khubor jong ka jingkhlad noh jong u Father Stan Swamy. U la leh aïu? Um shym la leh beiñ ïano ïano. U la pyrshang ban ïarap ïa ki baduk. U la ïeng lang ryngkat bad ki baduk kiba rangli, ïa kiba la duh hok. Hynrei u hap ban ïaid noh lyngba ka jingshitom. U la poi hapdeng ki suri, hynrei u la long uba kumno? Wat haba u la sah phra u bnai ha patok, haba u la pan jingïarap khyndiat la shah khyndai, hynrei um shym don kano kano ka jingud pyrshah ïa kata. U la pdiang ïa kita baroh kum ki langbarot. U la pdiang ïa kita baroh kum baroh ba lui lui. U Jisu u ong ïa ngi ruh, ko hynmen ko para, ha khmat ki jingeh ba bun jait, to long ba kloi ban kup da kane ka jinglong jong ki langbarot ba shida bad ba lui lui, ba kohnguh. Nangta u Jisu u la batai shuh shuh ïa ki, phi dei ban long kum ki bseiñ, phi dei ban long kiba sian kum ki bseiñ. U bseiñ don na pdeng jong phi ba pynïap ïa ki bseiñ. Don ruh na pdeng jong phi ba tieng ïa ki bseiñ. Ko hynmen ko para, kaei ka jinglong jong u bseiñ? U bseiñ, don bun jait u bseiñ, don ruh u bseiñ shisien dait ngin kyllon ïap namar ka don ka bih. Lada ngi pyrshang ban pynïap ïa ki bseiñ kin leh kumno? Lada phi pyrshang ban tied ïa ka khlieh, bom ïa ka khlieh jong u bseiñ, um shah. Lada phi pyrshang ha kano kano ka dur ruh ban bom ïa ka khlieh ne tied ïa ka khlieh jong u, un ïada ïa ka khlieh. Bad bun sien haba ngi pynïap u bseiñ, ngi pyrshang ban tied ha ka met jong u, khnang ba hadien ba la dep pyntlot ïa u bseiñ, ngi pyrshang ban kynñiot, ngi pyrshang ban pynïap na u khlieh. U bseiñ u ïada barabor ïa ka khlieh jong ngi ha khmat ki jingeh. Mynta u Jisu u ong ïa ki apostol, lehse ki briew kin leh beiñ ïa phi ha ka met ka phad jong phi. Hynrei long ba kloi ban ïada katba lah. Ïada ïa ka hok, ïada ïa ka jingim ryngkat bad U Blei. Bad U Blei un sa ai ïa ka jingstad. Bad ha kajuh ka dur don kawei pat ka jinglong jong u bseiñ. Na ki por sha ki por u bseiñ u weng noh ïa ka sngi barim, nangta pynkup da ka sngi doh ba thymmai. Bad shuwa ba un pynthymmai ïa, un weng noh u sngi barim jong u, un sdang ban rung noh da ki tliw barit. Nangta un sa ïeh noh ïa u sngi barim jong u. Ha kajuh ka dur u Jisu u ong ïa ki apostol, Phi dei ban long kiba kloi ban ïai lyngba ki jingshitom ba bun jait, ban pyndima ïa lade na ki por sha ki por. Ïehnoh ïa ka jinglong barim. Ïehnoh ïa baroh ka jingeh kaba phi ïakynduh na ki por sha ki por ha ka jingim jong phi. To long ba kloi ban pynkup da ka jinglong kaba thymmai, haba ki briew ki lehbeiñ, haba ki briew ki sngewthuh bakla ïa ngi, haba ki briew ki tharai sniew ïa ngi, ngi dei ban don kawei ka jingthmu, ngi hap ban pyndima da ka bor jong U Blei lyngba ka jingshitom. Nangta U Jisu u la ong ruh, bynrap ruh da kaba ong, u bseiñ u long ba ma. Kumba u bseiñ u don ka bih, shisien u dait ïano ïano, kin kyllon ïa. U Jisu u maham ruh ïa ki apostol, kynmaw ïa ka bih hapoh jong phi, ïa ka jinglong kaba sniew. Ha khmat ki jinglehbeiñ, u bseiñ u dait barabor lada ngi ïuh ïa u, ne ngi pyrshang ban pynïap ïa u, ban pyllait im ïa lade, un dait ki briew. Mynta ha khmat ki jingshah lehbeiñ, phim dei ban dait ïano ïano, phim dei ban lehbeiñ ïano ïano, phim dei ban kren pyrshah ïano ïano. To long ba kloi ban shai ïa kine baroh. Balei? U Mynsiem jong U Blei un sa pynkhlaiñ ïa ki ha khmat ki jingeh. Wat nym pynmih bih. Ngi baroh ngi don ka bih hapoh jong ngi. Ka bih aïu? Lehse ka jingdom, ka jingbitar, ka jingbishni, ka jingtharai sniew, ïa ka jingkwah ban pynïap ïa kiwei. Don bun jait ki bih hapoh jong ngi. U Jisu u ong, pynkhuid noh, husiar bha, wat nym sep dih. Napoh jong ngi, ngi dei ban sei barabor ïa ka jingbha. Kum aïu? Kum Pharaoh. Pharaoh, shisien la rah ïa ki khun Pharaoh bad ngi pyllait ïa ki. U Pharaoh, u khun Pharaoh un leit phai biang sha ka sem la jong, sha u kynrad la jong. Bad U Jisu u ong, lada rah mano mano ïa phi sha kano kano ka jaka, to long ba kloi ban phai noh sha u kynrad. Ha khmat kino? Namar ngi tip ïa ki apostol, hadien ka jingïap jong U Jisu, hadien ka Pentekost, bun sien la rah ïa ki sha patok. Ynda la lait na ka patok, ki la leit phai biang sha u kynrad, ki la sdang ban ïai bteng ïa ki kam ïalap, kim ju sangeh. To mynta, ko hynmen ko para, ngan ym batai shuh, don bun ki bynta ban kren, hynrei kane ka la biang ïa ngi ban puson. Ngi dei ban long ki khun kiba janai. Ngi dei ban long ki khun kiba sian ha khmat bun jait ki jingeh. Ïada, pyrshang ban ïada ïa ka hok. Duwai na ka bynta ka jingstad ha khmat ki jingeh. Wat nym duh jingkyrmen, wat nym kynran dien ha khmat bun jait ki jingeh. To long kum ki langbrot hapdeng ki suri. To long kum u bseiñ ba ïada ïa lade, uba pyndima ïa lade na ki por sha ki por da ka jingim ha ka jingim mynsiem. To long ruh kum Pharaoh ba shida mynsiem, ba lui lui, ba wad barabor ïa ka sem la jong, ba wad barabor ïa ka jingïeit jong U Blei, ba wad barabor ïa ka bor jong U Blei. Mynta ngi ruh ngi ïaid ba hapdeng bun jait ki jingeh. Ngi don bun ki jingeh. Kawei ka liang ngi don ka jingpang, kawei pat ka liang ngi la sngew kut lad ban shim bynta ïa ka jingmane U Blei, ïa ka sakramen bapher bapher. Ngi don bun ki jingeh ha khmat jong ngi. Ngi lynga mynsiem, ngi sngewsih, ngi pang, ngi shitom, ngi sngewtlot. Ko hynmen ko para, U Trai u khot u wer ïa ngi iwei pa iwei, to long ba ïaineh, to long ba ïaishah, to long ba wad ïa U Trai, to long ba pyndima na ki por sha ki por ha khmat ba bun jait ki jingeh. Ngin duwai na ka bynta kane ka jingai ha kane ka Ïukharist bakhuid. Ko Trai Jisu, pynkhlaiñ shuh shuh ïa ngi. Pyndima ïa ka jingim jong ngi. Pynshlur ïa ngi. Pynkhuid ïa ngi na baroh jait ki bih, ba ngin ym pynmong bad pynsngewsih ïano ïano haba wan ka jingeh ha khmat jong ngi. Ba ngin long kiba shida mynsiem, ba lui lui kum Pharaoh. Yn ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist. Junom la junom. Amen. To ngin phla ïa ka jingngeit ka jong ngi. Nga ngeit ha U Blei U Kpa badonbor baroh, U Nongthaw ka bneng bad ka khyndew, bad ha U Jisu Khrist U Khun ba marwei jong u, U Trai jong ngi, ïa uba la pun na U Mynsiem Bakhuid, ïa uba la kha na ka Maria Theisotti, uba la shah leh beiñ hapoh u Pontius Pilatus, la sahnarphna ïa u, la ïap, la tep ïa u, u la thiah sha ki baïap, ha ka sngi kaba lai u la mihpat na ki baïap, u la kiew sha bneng, u shong sha ka mon U Blei U Kpa badonbor baroh. Nangta un wan pat ban bishar ïa ki baim bad ki baïap. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik bakhuid, ha ka jingïasyllok ki riewkhuid, ha ka jingmap ïa ki pop, ha ka jingmihpat ka doh, ha ka jingim bymjukut. Amen. 388. To ïa duwai ko hynmen ko para, ba ka jingkñia jong nga bad jong phi kan long kaba pdiang hun ha U Blei U Kpa badonbor baroh. To U Trai un pdiang ka jingkñia na ki kti jong phi, na ka bynta ka jingïaroh ka burom bad ka kyrteng jong u, ka jingmyntoi ïa ngi bad ïa ka Balang Bakhuid jong u baroh kawei. To ai ba kane ka jingkñia ïa kaba la aiti kyntang sha ka kyrteng jong me kan pynkhuid ïa ngi ko Trai, bad kan ïalam ïa ngi na kawei ka sngi sha kawei pat, ban kham jan sha u sha ka jingim ha bneng. Da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. To kyntiew ïa la ki dohnud. Ngi kyntiew ïa ki sha U Trai. To ngin ainguh ïa U Trai U Blei jong ngi. Ka shong hok bad ka dei. Da shisha ka long kaba shong hok bad kaba dei, ka dei ti jong ngi bad ka jingpynim ïa ngi ha man la ka por bad ka jaka ban ainguh ïa me, ko Kynrad, ko Pa Bakhuid, ko Blei badonbor bad bymjukut. Namar ka snam jong u Augustine bad ki kynhun jong u, ïa kaba la pynleh ban phla ïa ka kyrteng jong me, ban pyrtuh bud ïa U Khrist, ka pynpaw ïa ki kam baphylla jong me, da kiba me pynjanai ïa ka bor jong me ha ka jingtlot jong ngi, bad me pynkhlaiñ ïa kiba tlot bor ban sakhi ïa me, lyngba U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Kumta, ryngkat bad ki bor jong ka bneng, ngi ai mane ïa me ha kane ka pyrthei, bad ha khmat ka jingkhraw jong me ngi pynbna khlem sangeh. Bakhuid, bakhuid U Trai, bakhuid U Blei ki paid, bneng bad pyrthei ki dap da ka burom jong me. ko para, to ngin aiti ïa baroh ka jingeh ha khmat U Jisu. Ryngkat bad une u kpu bad ka wai. Kyrpad ïa u ba un pynkylla ïa kine ki jingeh baroh jong ngi da ka bor jong U Mynsiem Bakhuid. Ngeit bad duwai. U Trai un treikam bor bha halor jong phi, halor ka mynsiem jong phi, halor ka met ka phad jong phi. Da shisha, me long uba khuid ko Trai, ka tymmen jong ka jingkhuid baroh. Namar kata ngi kyrpad ïa me, to pynkhuid pynkyntang ïa kine ki jingtyrwa jong ngi da kaba phah ïa U Mynsiem jong me kum ka umjheh halor jong ki, ba kin dup kylla long ïa ngi ka met bad ka snam jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Ha ka por ba la die noh ïa u, bad da la ka mon sngewbha, u la pdiang ïa ka jingshah shitom. U la shim ïa u kpu, bad da kaba ainguh ïa me, u la kdiah ïa u, bad u la ai ha la ki synran, u ong: To shim bad to bam na kane phi baroh, namar kane ka long ka met jong nga, ïa kaba yn aiti na ka bynta jong phi. Ha kajuh ka rukom ynda la ïa bam, u la shim ïa ka kuri, bad da kaba ainguh biang ïa me, u la ai ïa ka ha la ki synran, u ong: To shim bad to dih na kane phi baroh, namar kane ka long ka kuri jong ka snam jong nga, jong ka jutang bathymmai bad bymjukut, ïa kaba yn pynmih na ka bynta jong phi bad na ka bynta kiba bun, ïa kaban map ïa ki pop. To leh ïa kane ban kynmaw ïa nga. Ko snam ba kordor jong U Khrist, to pynkhuid ïa ngi, to pynkhie pynkhiah ïa ngi, to ïada ïa ngi na u bymman. Ka jingmaïa jong ka jingngeit. Ngi kynduh. Ka jingïap jong me ko Trai, bad ngi phla ïa ka jingmihpat jong me. Haduh ba men da wan, haduh ba men da wan. Namar kata, ngi kiba pynmynta ïa ka jingïap bad ka jingmihpat jong u, ngi tyrwa ha me ko Trai ïa u kpu jong ka jingim bad ïa ka kuri jong ka jingpynim. Ngi da ainguh aidem namar me la ñiew ïa ngi kiba bit ban ïeng ha khmat jong me bad ban shakri ïa me. Da kaba sngewrit ngi kyrpad ïa me ba ngi kiba ïoh bynta ha ka met bad ka snam U Khrist, ngin long kiba la pynïatylli kawei da U Mynsiem Bakhuid. To kynmaw ko Trai ïa ka balang jong me kaba la phriang ha satlak ka pyrthei, bad to pynjanai ïa ka ha ka jingngeit ryngkat bad u Francis u Papa bakhuid jong ngi, Father Anselm Administrator jong ka Diocese, bad baroh ki lyngdoh bad ki riewniam. To kynmaw lem ruh ïa ki hynmen ki para, shynrang bad kynthei, kiba la ïohthiah da kaba kyrmen ïa ka jingmihpat. Bad ïa baroh kiba la khlad noh ha ka jingisynei jong me, to pdiang ïa ki sha ka jingshai ka khmat jong me. To isynei ïa ngi baroh, ngi kyrpad ïa me, khnang ba ryngkat bad ka Maria Theisotti bakhuid, ka Kmie jong U Blei, u Joseph bakhuid u kurim jong ka, ki apostol bakhuid, u Augustine bad ki kynhun bakhuid, u Francis d'Assisi bakhuid, bad baroh ki riewkhuid kiba la pynsngewbha ïa me pateng la pateng, ngin dup long kiba bit ban ïoh bynta lem ha ka jingim bymjukut, bad ba ngin ïaroh bad pyndon burom ïa me da u Khun jong me u Jisu Khrist. Da u, lem bad u, bad ha u, kan long ha me U Blei U Kpa badonbor, ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, baroh ka burom bad ka jingïaroh junom la junom. Amen. To ngin duwai kumba U Jisu u la hikai na ka bynta ki jingdonkam jong ngi baroh. Ko Kpa jong ngi, uba ha bneng, ka long kaba khuid ka kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, ka long ka mon jong me ha khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi, bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi, bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. To pyllait ïa ngi, ngi kyrpad ko Trai, na ki jingsniew baroh. Ha ka jingsbun jong me, to ai jingsuk jingsaiñ ha ki sngi jong ngi, khnang ba da ka jingïarap ka jingisynei jong me, ngin lait barabor na ka pop, bad ngin ïoh jingïada na ki jingjynjar baroh, katba ngi dang ap khmih lynti ïa ka jingkyrmen bakhuid bad ka jingwan pat jong U Nongpynim jong ngi U Jisu Khrist. Namar ka jong me ka long ka hima, ka jong me ka bor bad ka burom, junom la junom. Ko Trai Jisu Khrist, me uba la ong ha ki apostol jong me, ka jingsuk nga ai ha phi, ïa ha phi, ka jingsuk jong nga nga ai ha phi. Wat peit ïa ki pop jong ngi, hynrei ïa ka jingngeit jong ka balang jong me, bad ha ka jingsbun jong me, to ai ha ka ïa ka jingsuk bad ka jingïatylli kawei katkum ka mon jong me. Ma me uba im bad uba synshar junom la junom. Amen. Ka jingsuk U Trai kan don barabor ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. Dap da ka jingïeit U Trai, to ngin ïainguh markylliang. Ha khmih, U Khun Langbrot jong U Blei. Ha khmih uba kit noh ka pop jong ka pyrthei. Suk kito kiba la khot sha ka jingkhawai jong U Khun Langbrot. Ko Kynrad, ngam long ba shong hok ba men rung hapoh ka ïing jong nga, hynrei shu ong tang da ka ktien, ka mynsiem jong nga kan sa khiah ïa. Ka met bad ka snam jong U Khrist kan riang ïa nga sha ka jingim bymjukut. Thrang ïa U Jisu, pdiang ïa U Jisu ha ka communion mynsiem ba un nang pynkhoi pynkhiah ïa phi. ngi mane ïa me. Ngi thrang ïa me. Ngi sngewnguh ïa me Abba ko Pa. Na ka bynta ka jingïeit sbun jong me. Da kaba me pynbit pynbiang ïa ngi lyngba kane ka Ïukharist bakhuid. Lyngba ka met bad ka snam jong u Jisu. Lyngba ka communion mynsiem. Me la wan sha ngi, ko Trai. Kyrkhu kyrdoh ïa baroh kine ki khun kiba kyrpad ha khmat jong me, kiba thrang ïa me ban don lang bad me shi jingim. Ïada sumar ïa ki da ka bor jong me. Ngi im hapdeng ki suri, ki don bun ki jingma, ki don bun ki jingsngewsih, ki don ki jingpang, ki don ki jingtynjuh, ki don ki jingeh ha ka jingngeit ka jong ngi. Ko Jisu, kyrkhu kyrdoh ïa ka pyrthei baroh kawei. Kyrkhu kyrdoh ïa ka jingim jong ngi. Pynshlei ïa ngi, pynkhuid ïa ngi, ai bor ïa ngi. Katba ngi dang ïakynduh bad bun ki jingeh, tang ma me marwei me lah ban ïarap ïa ngi. Tang ma me marwei me lah ban pyllait ïa ngi. Tang ma me marwei me lah ban pynkhlaiñ ïa ka met bad ka tlot jong ngi. Ko Trai, kyrkhu kyrdoh lyngba ka jingïasaid lem jong u Joseph bakhuid, lyngba ka jingïasaid lem jong u Augustine bad ki kynhun martyr baroh. Ryngkat bad baroh ka bor jong ka bneng, kyrkhu ïa ngi mynta. Pynkoit pynkiah ïa kiba pang kiba shitom na pdeng jong ngi. Kito kiba thiah pang ha hospital, kita kiba don hapdeng ki jingpang kiba jur, kito kiba don ka COVID, kito kiba don bad bun jait ki jingpang, thaw ïa ki. Kito kiba don cancer, thaw ïa ki. Kito kiba don jingpang shini, BP, kito kiba don jingthaw da ka met ka phad, thaw ïa ki. Kito kiba angnud ïa pynïoh ki khun ki lum, thaw ïa ki. Ïa ki don kmie ba armet, thaw ïa ki. Haleluia, haleluia, haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, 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 Jisu. Ai bor ko Trai, ai bor ko Trai, ai bor ko Trai. Ai bor ko Trai. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, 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 Jisu. Shim dei pura, shim dei pura ïa ki bai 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 mynta. Shim dei pura ïa kine ki khun kiba kyrpad ha khmat jong me da ka bor jong me Jisu, ai bor Jisu, ai bor Jisu. Haleluia, haleluia. To ngin ïa duwai. To ai ngi kyrpad ko Trai, ba haba la pyndap ïa ngi da kat kine ki jingtei sei bakhraw, ngin ïoh ïa ka bainong jong ka jingpynim, bad ba ngin ym sangeh ban ïa ïaroh ïa me. Da u Khrist u Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. Blei ba don bor baroh un kyrkhu ïa phi, u Kpa bad u Khun bad u Mynsiem Bakhuid. Amen. Ïaleh suk ban pynbna ïa ka khubor babha jong u Trai da ka jingim ka jong phi. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, kan long kaba khuid ka kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha ka khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba la ka sngi, bad to map ïa ngi ïa ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi, bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u sohbakpoh jong pha u Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Ka burom ha U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid, kumba ka la long ha kaba mynnyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. 322. Ngan ïai bud ïa me Trai, to ïalam ïa nga. Nga ïohsngew sur ïeit jong me, me ïai khot ïa nga. Wat lada ki jingpynbiang ki ïaleh pyrshah, ngan ïai bud ïa me. la junom. Amen.